Hakapor shwa bandap shitang singi khatsan tarik ulbera japan rio uslap rangkat upria lo shop tenge agi benta ka shnong krang hadu bagi tinomi yang brio agi tegi benta kila paitlio laban ong baka degi jingjulori ki long yang ki badang pedangkam degi ten man sop tinomi yang hagi jakan nang kendong lara ki bor mariang hakadur jo upria ki wan lan shop uni upria rangkat uslap ula ne tangkat tukane minute endre ula penjilor kat tukane ki long yang kumjo ki jingthong jingrep hagi per bal lengkha hakrang lai i bai khna mari sange uslam kilami ban lumpria bat mucai le kai kanek jing hap priar kan uslap kala jah kaleng ki district ke jela ban nalor ke snong krang ke snong lai domru kalamat ke jing shalan shop slap bat pria henry amsham ladan kai pot pat bakan don kanu kanu ke jing julor yagi long yeng negi cekarap Ani ta samar mat Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kata ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. balehi banai kita Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.